Pai Pi Shakatup Kubor Menta ke Janmit. Shwawan Pai Shaki Kubor ki banyak ngene pet shwai ki mat bakongsan. Ka jinglong mensiam ka wanra ya ka jingsngo ya jan bat ka jingpen kubor ka bashisha ong ka Presiden Keri ka Draupadi Murmu. Ka Eryong Remal kalanang kamduna ha ka jingwan lingshop. Penlong jingalang kerke ke sorkar ban yamer jingmud lang na kebenta ban penkre ya ka jingwan ke Eryong Remal. Ka jingnang jingtip jong keri India ki rukom perkhat perdan ke koi ke kya bat ki rukom tenrai ki long ke lapai kmat ha keleng ke perthai ong Vice President Ujagdeep Dhankar. Bat penlem ke India ya ke Argentina da san la saw kul ha ke jingya kun ke bat saw ha FIH Hockey Pro League ke bah Antwerp ha Belgium. Ki khubor ki babania. Ka Presiden Keri ka Draupadi Murmu kala ban badai bandon ya ke jinglong mensiam ka balong shibenta jong ke jingpen kubor. Ka Presiden kala ong ba ka ne ka jinglong mensiam ban wanra ya ke jingsngau ya jan hapdeng ki breu jang baro ki jat nyam. Ka Presiden kala penpau ya ka ne ha ke jingyalang jong ka National Launch of Spiritual Empowerment for a Clean and Healthy Society bala penlong da ka Bharat Mandapam Hanong ba Delhi. Ka Presiden kala ai khublei ya ka Brahma Kumaris na ka benta ka jingpenlong ya ka ne ka program na ka benta ban wanra ya ka jingya jan hapdeng ki samla. जो पंथ और धर्म की परिभाषाओं से सीमित नहीं होता है। इस संस्थान द्वारा अक्टूबर 2023 में राष्ट्रपति भवन में इंटरफेथ मीट का आयोजन किया गया था। उस आयोजन का उद्देश्य था प्रेम, कल्याण, शांति, पवित्रता, सत्य और अहिंसा जैसे उन आध्यात्मिक मूल्यों पर प्रकाश डालना जो सभी धर्मों में विद्यमान है। वसुधैव कुटुंबकम की भावना के अनुरूप Ka Eryong Erngit balatip kum ka Remal kalapoi haro duriau jong ka Bangladesh har ringkat kal ka bajur bat ka jingjur uslap. Kani ke Eryong kelas dang manpoi hadolanong jong ka Sagar West Bengal kepu para ka baharut jong ka Duriau Sundarban ka baha Bangladesh henin kamit bat kala jam shakhmat jong ka tei ka rod Duriau ha ka por henre waji minstep katkum ka jingpen pau da ka Bangladesh Meteorological Department. Kitei ki rod Duriau kila mat ya ka jingjur slap na ka daw ka jingwan lingshop ka tei ke Eryong Remal. Na kaliang ka Bangladesh kala penkin ria hadu pralak ngut ki breu na kitay ki jaka ki baharo duriau. Ka sorkar jela henen kesengi kala penlong ya ka jingyalang na kebenta banyamir jingmut lang halor ka jingpen kre na kebenta ka jingwan ka Eryong Erngit balatip kum ka Remal ha ka ba lala ban kiu syaki benta jong ka than chatay lamingi. Haba penpau hakilat pathai khubor u sembut Menteri Rangba ka jela uba Preston Tensong uloong ba labatha ya ki Deputy Commissioner bakinlong ki bala penkre na kabenta ka jingwan lingshop ka tei ke Eryong. Uloong baki kattu katni ki jaka ki la ban syakta ha ka jingshlei ha ka bala penkre ya ki lat jingyarap lingba ka tanat Fire and Emergency Service PWD bat ki tanat Forest bakinlong ki bala kre. Halor kani ke jinglong jingman na kaliang ki Deputy Commissioner jong ka East West Khasi Hills bat Hagaro Hills District kila penmi ya ki jingpen pena babaro ki school hakini ki district kin khang la shai ka sngi. Maybe few districts will be vulnerable, but that also we have instructed to all the district administration, all of them equally, not only to one district or two districts as I said to you, but all districts. We have instructed all the deputy commissioners to be more vigilant and also to be in the active mode. So now, of course, few stretches we have identified those vulnerable flooded area, and maybe when the monsoon is ended, from the PUD side, jointly with the Urban Affairs Department as well as with the Shillong Municipal Board, we will take appropriate action.
Vice President Jagdeep Dhankhar ong ba ke jingnang jingtip jongkari India ki rukom perkhat perdany ka kot ka khia bat ki rukom tenrai ki long ke belapai khmat ha ka perthai hi baro ka wei. Ulapan pau yakane ha ka National Institute of Traditional Medicine hinne ka sngi ha Belagavi ka baha Karnataka. Ulong ba ka imlang salang kayo jingmentoy ling ba kum kini ki jingpen melin. Ulapan pau ba lalok kalong ka badon kam ban penlut ha ka ban wat benya bat ban kintiw. Ulong ru ba ki India kan long kum ka jaka pedeng halor ki jingwat benya ha ka perthai hi baro ka wei. Fiscal considerations how to take back stage. Service has to be your primary motive. And those engaged in healthcare, health management, they are taken to be closest to God, closest to godliness. You therefore cannot be mercenaries. Fiscal considerations how to take back stage. Service has to be your primary motto. Uwayu breu balatip kerteng kum upurli suting na tasor Birksut Ribhoi District ula syak kemno halor ke jing syak kenno penyap breu ha tasor Maudkhar. Kat kum ka khubor na kipulit la ong ba uneu breu bala syak kenno penyap ha kapor ke jing mi jang kipulit ulong ubadon jing duna ha kapor perkhat bat lapha no ya u syaka jaka sumar bat hadin lapha pat Shamim Hans Shillong. Hindrei hadin la pentip ba ula klat ha kapor ba wan pai. Tukumta la pendep ya kapos motem kabalong katkum ki durki da magistrate na DC East Khasi Hill District ha ka jingdon ringkat lang jong medical officer jong ka civil. Ha ka bay day bat kani ka jingja la ai mukadema bat ka jing toket ya kani kadang ya chakman. Kakin hun jong ki nongnya thuk ki bajupen trem yala dia ha ki surok ba nadu na Shillong hadu sora jong ka East Khasi Hills District kumju ha umroi bypass pat ha National Highway ka Bahari Bhoi District kila bu jingma omtang yala dia Henry wat ya ki brie ku bayat bayeng ha kitu ki jaka. Nakaliang ki bor pulet kila let hi dala de syakite ki jaka bat kila yo ban kem ya khandai ngut ki nongnya thuk bat kila maham da ka bating e persya ya kite ki nongnya. Hiamut panler sing hakanor kom. Ha? Hiayo permission now DC, now SP ba pile racing hane ka National Highway jongga National 6. Hiayo permission. Hello ni yang permission now DC, now SP jongga Ribhoi. Ba pile racing menta kasni hane po National 6 po Ribhoi jongi. Umdai pile mentasi ngatrai ka komplain ka apoi chaduk ki bahe chikor ki bahe namar ki bahe sapha ini ban le duty ban kem ya kino kido ba pen kheng an ka figrol kamtam bale racing claim ka permission now DC with SP bele snat banja kamta accident snat ram te snat te sobha oi pi what you let kum gane kam sobha haba pi long gi brim tu play to long gi basu tho bilang berkat jengai ban fikir paniada ya kabet bat kamsi mipi Nakabenta ban wanra ya ka jing shong suk shong san hak shnong air pakon hadin ba ka jing sha penyap uba kirman lingdo nong lot ha wei nong trei bar jela ha RN Sharma Hotel ka shlem trei kam u deputy commissioner Ribhoi kala penlong ya ka jingelang ban wanra ka jing shong suk shong san da ka ba khot lang ya baro arliang mamla.
Hinray nakaliang ka dor bar snong jong ka airpakon kila kentat ban let syakate ka jingelang bat kila yengbet halor ka nongrem badai ban weng shisendon yaki bar jela bakindang wan bela ne ban wan sengkam hapo kate ka snong. Secretary ketika Shnong uba lambor karshilot ulo ong ba ka nekarai kan trekam ya baro kibawan na barjela. Kaya ka bang ako ban pau pleng jong phi along ka ba sosi ya ka way ka jingkhot na ka ka additional deputy commissioner Ribhoi district ya ka meeting ya ka bala dab ban khot ingi kum kinong sumstang bar rang ba snang bar kisunjuk jong ka rang ba snang na bang ilaj hangtai ban aten ya ka meeting larung hapo ka conference halls kila sim statement ya ki rang ba snang bat ka sunjuk ki rang ba snang haba ki rang ba snang ki answer kim respond ya ka ai ka ba ki rang ba snang bat ka sunjuk jong ki rang ba snang ki ai ki ya paseo penban paramaki bat kim sem la pediang ya ka ai ka ba karai jong ka dor ba snang pulun ka deban submit seki Ka jingshna yang ka kali ding ka long ka jingmentoy ka bakraw ya ki patba ha ka let ka wan ha ka bakit ya ki mar ki mata bat ru ka jingkemen bakraw na ka benta ki kena. Nakaliang roden sangma ubalong utrai jong ka ni ka shlem shna kali ding ha kerdem ka ba ha ka Ribhoi district ulapan pau ba ka jingshna ya ki kali ding ka long ka jingerap banweng jing ya ki bayok kam yo jam. Ulas dang ya kan kam nadu usnem syajar kandai spa prapu kandai ha ka baula de ha ka dor news pa tingka ka wei badra plelat yiki samla jong kan ni kishnong hinre minta ka dor jong kini kali kala nang keu bat katu kat ni la de syadu Bihar kakali ngam sem labu ka cingkem bang sna ngasu sna we itu sisnem trai ngala banya adu saupo ona sanpo tili snem ba yakine ke kali bang sna kapoi lengka jela galaya bat sabar ka jela ru lapoi sadu kumba iperlok cuma kira sapo Bihar Katkum ka jingya linti jong ka program ai jing tip halor ka jing poi benai ka jing le khoj bat ban penduk pendam ya ki jinget biet ki nong trai mon sngo bhana JCI Kamrup Elite kila let jingo ya ka Shillong Balika Vidyalaya Secondary School hene ka sngi Kani ka program ai jing tip kat kum ka phang let's make a difference kalong ban ai jing tip bat ban ai bor yaki khna ken thai ka ken hon jong ki doktor bat ki nong trei ka kwat ka khia na JCI Kamrup Elite kila penlong ya ka jingelang na ka benta ki khna school habaya kren bat ka doktor Mobika ha Shillong kalau ong ba shibun ki program ai jing tip la penlong ha shibun ki jaka hinrei halor ka jing poi benai kalong ka sien ka beningkong namar ka dang longkum ka jinget biet ha ka imlang ka salang. It was regarding the menstrual cycles. We came here to for the awareness of the menstruation, which is a very normal process, which is still a taboo in the society. So it was a good interactive session. I hope everyone understood. And I just wanted to add one line. सही मासिक इंतजाम हो, सही सही सब काम हो, पढ़ना लिखना आगे बढ़ना, कभी ना रुकना ठान लो. This is for all the girls out there. Thank you. Ka jingyo ban khur hatrik da u captain u Harmanpreet Singh kala penlong ya ka kenhun yelek kai kari India ban penlim no ya ka Argentina da san la saukul ha ka jingelek kai ka basau jong ka FIH Hockey Pro League ka long ha Antwerp ka ba ha Belgium
Nakabenta ke India u Arajit Singh Hundal ulayo bantap haga minit ke banyo u Gurjan Singh haga minit ke bakat pra bat u Harmanpreet Singh ula kur ya ka hatrik da ka batap laigul haga minit ke ba arpu khandai sanpo bat sanpu ar kat bana ka Argentina u Federico Monja ula tap haga minit ke balai u Nicholas Keenan haga minit ke ba arpu sau u Tadio Marushi haga minit ke ba sanpu sau bat u Lucas Martinez haga minit ke ba sanpu nyo ka India kan pen kre ya ka jinge khun ka ban wan persha ha ka Germany ha ka shitarik u jilliu mentapat ngenyepet ya ka jinglong jingman ka sumineng ha shilong ka jingshit ka long arpway point sun degree Celsius bat ka jingkriat ka long arpo degree Celsius ka jingsngem ka hau ka long khandai pun reo na ka shispa minstep bat khandai pra na ka shispa janmit ka jinghap slap ka long khat r point r millimeter kanon ka jinghap slap ringkat ka jingtiet uperthat ha ka babon ki jaka Shwawan poi sya ka bukut jong ka thop kubor ngin yapet biang sa shisin ya kimat bakongsan ka jinglong mensim ka wanra ya ka jingsngo ya jan bat ka jingpen kubor ka bashisha ong ka Presiden Keri ka Draupadi Murmu ka Eryong Remal ka lanang kamduna ha ka jingwan linshop Penlong jingelang kerki ka sorkar ban yamir jingmut lang na ka benta ban penkre ya ka jingwan ka Eryong Remal ka jingnang jingtip jong ka India ki rukom perkhat perdan ka koi ka kia bat ki rukom tenrai ki long ki bala phai khmat ha keleng ka perthei ong Vice President u Jagdeep Dhankhar bat penlem ke India ya ka Argentina da san la saukul ha ka jingekhun ka basau ka FIH Hockey Pro League ka bah Antwerp ha Belgium Te paralok kat tungila poi syaka bukut jong katuk kubor jengi menta ka janmet hadu banginde syembyang bat pila syai kasngi kublai pi barong